Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kakanhon jonggi Nonghikai Adhoc. Kibadon hapok Shatri jonga Federation of All Meghalaya Adhoc Secondary Teachers Association hapok jingalam jonga President kakong bina karumnoy haka sautarik unailor arajar arpusan. Kala IT da kajing tho hau Commissioner and Secretary ketanat Pule puthi jonga Sorkar jella o Vijay Kumar Mantri ban pensngau halor kajing dawa baka Sorkar kan siu Tulop no yaki Nonghikai Adhoc daga basic pay bat ka dearness allowance. Hagajing ekran bat gelat pathai kubor ka kong karum noit kalaya thuru bagani gajing dawa jong kaseng kalong nadu usnem arajan rio. Nalor kata Nonghikai Skul Adhoc kidai gibayok duna bha ka Tulop habayanu jor bat Nonghikai jong Skul deficit bat Nonghikai jong Skul Sorkar wat laka Kyrdan Pule kadai hi Kajuh bat gajing ai Nonghikai ru kalong bet kumju nadong syadong. Government ki ai ke tu ka suggestion paper mo. Maka ika MIG kuno ban implement kan itu hak kat MEG mo kalong kumba khandai pitch itu te hadin kata ngilai syong ka executive meeting ngilai discuss halal kitu ki points bar khoi tingila ai pada ka suggestion jongi namar ki pan suggestion tingi ai ka suggestion jongi te hadin kata pada hadu mentah ki kham khot pada yang ni kino hika kumno ka government kan tip ba ka ai ka jingkwa jengi habangi ngila pha lembag email ye kitu ki suggestion jengi dekat ba mentan nalai kundu ya Vijay Menteri te yong kin yong ba kani ka point to be noted ngin sa ong secretary ba kin khot epi te kalong kumne ken ni ki Adhoc Nonghikai Adhoc ki hapo seat of Meghalaya ni dei ki low paid teachers te lada ka Sorkar kam de namta ka lawe jam kini ki Adhoc teachers kan poi se kicing namar baru ki Adhoc teachers kilong equally qualified kum ki government teachers kum ki deficit teachers handai karon ka discrimination in the distribution of salary ke ya kata hingi ban si ban tingi demand balai bam ai no ka basic plus DA ya ki Nonghikai khnang ba kan long jai no kan wanra ka development haka education ki Nonghikai ru kin long ki para snotengen kum masuk ong de pareng mo job satisfaction at least kin yo ken kin long secure ken tang ita hi ni ko mention yang kacing le Sorkar la da kan le ken ki rupam takmur ka ki Nonghikai kin num dan jing so kham tam ki Adhoc teachers ki suggestion te ki ba ni la ai kum ta ki don bangi agree Kyrdan bangi disagree kum gani ka ketua basic plus DA demand jungi tingi go back ba upgrade ya ki all the Adhoc teachers from the Adhoc system to the through in the MEG naka Adhoc grant wanra no se ka basic plus DA back ta bakin long job secure kata we ke demand ba ka demand ibu ba ki Nonghikai hi ki de man ki infrastructure and all in the schools through they been done inspection proper inspection they been done ha ki barok school ya functioning non functioning report the government ka de ben you they man ta ki mut ban nyat with ka managing committee ba ro ki and nyat ka managing committee kam la ben wan development kan dawan development ke managing committee kan kin khate na ka Tulop tung Nonghikai ada kim khate ru sumut dan kam extra teacher arngut mo tekin ongkum no phi dang yo ar phandai haja te na phi ngin ya khate na mar lai haja wa ngin sewe kini arngut ki ba ni thung me te ha kata ru kom le te kanang long takin halor baret Tulop halor ba sya khate ka ba ha te kata ki ba keli tengi ong ke wong susu ya kata kajing ong yung pi ong government ka ade ben perkhat tan ong ka delay system to government tengi sutanat nama government ka ade ben perkhat kam de ke demand ke penadu mentah kani de na 2006 ni ki famasta ngila demand kani nadu 6000 riu ya ka basic plus DA
Ha kani ka MG kalong bup sakin. Ba lada kino hikai adhoc. Kina lasang thai. Teka tu post kan susah vacant bed. Kikim sha ba ke managing committee kan thung. But makiru kim ai approval few. Te lada ai approval ka takmod managing committee habaduna kino hikai namar ngi ha ka adhoc kawik subject we no hikai. Ki sumut kumka social studies ni don geography, economic and history. History, civics, South Police subject. Ni don tang iwi no hikai. Masih social study. Sumut itu ila song type. Tementah bentung tamai ha cakap trong itu no hikai ba la song type lu kim sia. Kim I approval. Te kata mun ka school te kan habbu kan hab tung no hikai. Te we bam I approval grand umyo. Dam yo gran kata management kan lek no kan khate na ka tulop tungi ban se we te no hikai ti kajing halor kajing hanrei ka Sorkar pade ka lalong kumba ban peng yang iki adhoc teachers ha kena pulih rekta de na kata kadau pi kum mangi bala ngani la sum thai kam ngadang bat ya kene ka pus ba ki noi kai jong ki don ka jingsan ya te kalong kum ne ken ba pi ha bang kwa man upgrade ya kata ka standard jong ka education barabar pi de ban pek ba kum no hisse ki no kai but ka proper inspection na ka liang jong ka Sorkar ka school ka run back ngam ka turnout kalong kan no ka pi entah ki juk jungi mun syuar habang idang na school tamut inspection man kapor na kan mau kong rani sulai iba silvan inspection badai inspector of school mentah da ki post name to done inspection te lada kalong kumta te kalong bet ka school asu no hai management hai ki don pot tam sen kondong le bapli dari ki management educated ka biang kitu ki le bom nang wap start in sutu kumno pilai la school la biang to kumta ke te ka de halor kata ken mata kajing halor kajing ba ngaong ru badai kumta ken ada halor balai oduna lada syak khatesa na katulop jeng tino hikai ban siu ya ita i no hikai bala song thai namar ba kim ai su ka approval te kata kamu bapli hal na ita ya aku kena hajaru tak koi nak saka kat no te tang blai bate ban I full authority ya ka management kamtam ya ka salary kani ka to na bro si kata da ka kerteng kimuan mo na tang makan nungut utilization certificate pat ni hap sign te kat kum kata ta kata kamut ar pu kena hajar kasidan kata ka itu ka paper pikan ba one ka government utilization paper ki tho back ba this money has to be strictly given for the salary of the teacher. Tempat dari tempat hadin kani kila ban num tho su ka tu. Da kim tho su le te kat ba man. Ka hang ta ki.